shem ha jing em ka ba man la kasngi klem jing ya lam u ble na long thli teng teng la ya truma ha jing thala hap deng jing dum ba jing bisa Jan ka jings murang kapan Henry jing tngen men sim u ai da jing map e ba shna kasnam utrai ya rap ya na pu try ma pa jing is nay chap la we ba purnai ya rap ya na pu try ba pa asung ye shan jong mi ban chong ha jan ding ha jing ya ro kan long jing ar ta tien ba buồn ha mi ngawan pendem jinget pa jangai hanga ben skem ha jing dwai bor men sim ngawan banwa jing thao thân mai na mi ban ma Tông sti ba jing ya da jing bak la jing plot me map no ya ki ya rap ya na ku try ba pa jing is nay hanga tu ai ngan chem la we ba per nai ya Kipara bangit bait kiparalok kiparajor bat baro kat kibala ya ka ban yo i bat ban snap ro ya ka khubor na ka tin ka jong blay lingba kani ka YouTube channel jong jeseng samla ki jipi sinat sepni nga ai khublay ya phi baro ha ka kerteng ka ba im ka kerteng ka ba dan bor tam ke jong utrai bat unong penim jongi hu Jesu Christ kani ka sngi ka long ru ka sngi ka bakarpang ya ki balang presbyterian baro ki badon hapo ka KJP assembly hakaba ngiken mau bat ngirakhi ya kani ka sngi kum ka mission and evangelism Sunday Commission and Evangelism
kadai kata ka kam mission bat ka kam yalap jong ka balang lakalong hapa uput usam jong ka sinat lani ka assembly bat haka jela bat sabar jong ka jelaru kumju namar kata ki para bangit beit kalong ka benta jongi iway pa iway bangin duai show blay bau blay undon ringkat bat kini ki kam mission bat ka kam yalap jong ka balang kabala dawa kerki akini ki sngi ki jongi menta ba nginang yo sibun ki mensim ki ba koridor ki bampat sim la itho yau try bat unong penim jongi uji su Christ naman katang ai kuble ya phi baro ai ba kani ka jing rakhi ka jongi ya ka mission and evangelism Sunday kan dalong sisha ka jing pensat bor bat ka jing kersiu yangi kum ki balang bangin nang yai trei shirhem ya ka kam mission bat ya ka jing yalap syakita ki bampat simle itho yau tribe unong pedim jongi uji su Christ namar kata ka kubor ka mga don ya kaban ya sambat phi hakani ka janmit kalong kabang ala pensyong nong rim naga gospel katkum Lukas kalenong kabapra kadikot tang kabalai puway Lukas pra kadikot kabalai puway ngan puli nadu kani kadikot kabalai po yikitien nagakitien ka jublay kiba ong kumni baru Jisu la kli u kai ka kerteng jume uti la ong upat ba nababul kiksot kilala lit rung hapo jungu ti kalay kerpat u ba om hukum yaki banlet no sya dujok ti kilay kerpat u ba om hukum yaki banlet no sya dujok bat ka pang pedeng jong ka kubor hakani ka janmit kadai ka dujok ki para bangit bait ki paralok ki parajor kani ka benta nagaktin ka jong ublay kabangala penpuli menta tangkum ka jing penkan mau lang yangi kadi ka por kadai ka jingja ka belaja haga snong gadara hakabala don way ubriu uba syong soy bat uba ju syong ru haki lum jing tep ki parasnong parathau ki jute ki ju khom yu daki kinjeri henrei yaki taru ubthat henrei ka ba phla kalong bahabau niu briu la yu i yu Jisu marsen yu i yu Jisu anggak tinggi jong ublay ula syep ting bat ula dem krup hakik jat ki jong Jisu Christ bat hagabakum kata kapor Jisu ula keli yu ni ubriu meker teng way bat ni ubriu ula jubab loong ngakerteng upat ba kabamut bahau ni ubriu la syong om tang way uksoy henry gidon sibun kiksoy kiblarung hapo jongu henry ka bakham so phla shu kalong baki ni kiksoy kibadon hapo jong liu brio kila kerpat yo try Jisu kata kapor bat kila ong ya gitu kikintin kibangla penpuli meneh sedang te kila kerpat ya baun om hukum yaki banlet no syadujok kajing keli bami menta kalong kai kani kadujok balai bakat kiksut kisyepting banlet syakani kajaka kabagi khot kadujok man pensisya lakadon neem kata kajaka balakot kadujok larang ipet aga testament gabarim lakren sa pangkadujok kumbalay puway sin bana ka testament gabatmay lakren kumbasispa riu fu arsin
Bat nak ini kisispa Andrew fu arsien nyau fau sien la keren tang lo try ba unong penim jongi u Jesus Christ. Naman kata ni la abal sultho bakalong kata ka jaka. Ka basyirkai. Kalong ka jaka ka bala penkre. Nakabenta ki mensim ki baya le persya ya ublay. Ki bam kongo. Ka bangila abal ong ki nongpok ki bala syatim a condemn sinner. Tongin niya pek, hendiak, man pensisya, nagaktiin ko tiyong ublay. Hangno ka don, kani kadujok. Kani kadujok, nilaban ong. Baka don, hakani ka pertay, siya po, jong kani ka pertay, kabangingi im, ngiyad, ngiyeng. Larang ipuli ka testament ka barim, haka kitab jingkeng kal nong bakhan riyo ko khot balai pu ar lai pulai ka ongkum ni ti kata ka khendo kala ang yala ka sentur bat kala nguit no teli yaki kani ka pensisya ba kata ka dujok ka don syapo jong kani ka perthai syapo jong kani ka khendo ka bang ngiyang ngiyat bada ka testament ka patmai larangin pe ka kitab jing pen pau kal nong ka khandai khot ka ba ar ka ong Tiw la pli ya kata ka liulong baklem try. Tiga lalit kiw ka tedem na kata ka liulong. Kum ka tedem ka lawarding ka bakraw. Namar kata lingba kini kibenta. Kidan sibun kibenta ki keren syapang. Kajing don jong ni ka dujok syapo jong ni ka kendo. Dengan numla aban kedaulut hakan ni ka por. Tonginya pait mentapat siya ka ni ka jing start jong ni ka pertay ka badon hagi ni kisngi ki jong imenta. Uway u scientist u baday u communist kibang kabangila aban ong ubamngit yo ublay ubaim. U bakerteng u Dr. Azakov. Layat ho yangi ba hakaway ka por. Kat ba kinong tray jong u kidang ya don hakaway ka benta. Namarong ni u scientist uday ubriw ubawat ya kimar kibadon hapo kendo. Ti kumta ko ya snikat ba kidang kinong tray kidang ya ti ya kani kendo. Kidang drill sa ti sapo jong kani kendo. Kensan kat ba kidang drill kila shem ba kila kendo ya kaway kamera kabahe. Barha kata ka kamera. Ong kata ka kot kabiyat jong ni u Dr. Azakov. Baka jing klut jong kata ka kamera kalong kumba ars pa degree Celsius. Bat kadonru ka jing sawa kabakimla ya kaban syampang. Kay kata ka jing sawa. Kumta kila penhiar ya kitiar ki kenja microphone ki bala snacker pang ban penhap syapo ban sngap. Don ayu manu bakeren. Manu kay kata ka jing sawa ka bami na kata ka tliw. Bat onda ba kila penhap syapo. Ong kata kakot. Kabal thok daw ni Dr. Azakov. Bagalios ngaw ya kata ka jing lenyar jugi brew. Kilios ngaw ya ka jing ut. Kilios ngaw bagi brew. Om tang diki spa la niki hajar henrei daki million. Kibadon hakata ka jaga. Bat hakabakum kata ka por. Uni u komunis ubam nget blay ula ong ye kini kikintin nganbu akaktin nong way kabu ong as a communist I never believe in heaven or the Bible, but as a scientist I now believe in hell. Ki para bangit bui kani ka pensisya bawat ki bor jing start jang kani ka pertay ki bor sandro kilap baka ni ka jaka ka bangikot ka dujok ka don hapo jong ni ka kendo. Kabenta ka baar ka banga kwa bagi pet kalong. Hangno ka don ayu hapo jong kata ka dujok. Ki ba don ki hakata ka dujok. Kad kung kaktiin ka jong ublay. Larangi pai sa testament ka barim ka kitab Deuteronomy kalong ka balay puar ka dikot ka baar puar. Kaong namar lapan me ya ka ding ha jing bitar jonga. Bat kan pening kong hadu
ka try dujok. Haka testament ka thamai ka gospel Matthias nang ba arpusan ka southway ka ong. Anda kumta ong hagitaru siya ka diyang to kilit no nga piya ki balatim siya ka ding ka bom jukot. Kadon kading ka bom julip haka ta ka dujok. Kani ka ktin ka mulai ka pensisyaingi. Bahaka ta ka dujok kadon kading bom julip. Ila mo ban mudur. Habangnya sya tang kani ka sngi. Hagi di sngi ki jongi menta. Nila ya ut baka jing shit kalalong sa papalat. Kanutam la dangi don hapo jong ka ding ka barhem. Way uriu start uba kerteng upier color. Hagakot ka jong kabul ay kerteng volcanoes. Ulayat hu. Balada piti siya katika kendo. Syati syatra jong kendo. Ki don ki mau. Ya ki balakot kita ki brimstone. Bat ya kani ka ktin ka jong ubleiru. Kaladep keren lupa. Haga kitab ujub. Kalanong ka bakhat pra. Kadikot bakhat san. Haga ktin nong way. Haga Bible. English ka ongkum ni. Brimstone shall be scattered upon his habitation. Haga ktin kasi ngan bu ka ong. Bat yaw kundok on bear halor ka dujok. Jong ubaman. Ki para bangit bai. Ki para lok, ki para jor. Na kini ki jing shisha na kaktin ki jong ublay. Bat na kini ki jing lap, jong kini ki start saya na kini ki singi ki jong imanta. Ni shem, bat ni sngot ho. Bahakan ni ka dujok. Ka don, ka ding, ka bom julip. Ka benta ka balay. Bat, ka don, kiksan, bom juyap. Haka ka dujok, mday tang kading ka bom julip ka don. Henry ka don ru kiksan ki bom juyap. Pilaban mudur. Haka jaka ka baklut kat kata. Ki don kiksan ki bom juyap. Ka testament ka barim Isaya ka nang menriu kat khot bat saw ong. Namaruksan jongki onom yap. Lem ni ka ding jongki kanom lip. Kin longru ka ba isi akado baro. Haka testament ka batmai ka gospel Marcos ka nang makhandai khot saw punriu ka ong. Ki jo ki tu ki kentin ki bau Jisu shim nau Isaya. Uang siya ka bauksan jongki juyap. Kani ka lang ka jing pensisya na kakitin ka jong play. Bahaga ta ka jaka. Tang ka ding ka bom julit ka don hangta. Henry ki donru kiksan ki bom julip. Kawai ka kot bala tho daw Joseph Wallace. Kabakerteng the deep sea. Kaya thu yangi. Baki scientist kilap. Hakawai ka jaka kabami ka ka baklut. Ya kiksan kiba don dunay ka praput. Kiba mi nakataka jaka kaba don ka ka baklut. Bat la tip kertengnya kita kiksan da kita ki rifsha. Ki para bangit bi abang perkat ikini ki ay baro. Wat ki bor jing start san jo ka pertero. Ki pensisya. Bat umak liver wong balada piti kumba arspa nriu po meter syapo. Pinshem yakiksan. Kiba im haka jing klut kaba shispa arpuar degree Celsius. Kamamud baka kabaga ktin ka jabu play ka keren. Kibor sayan menta ki pensisya ya kata. Dehlor kani kanong rim baway nong tokot UHA iron sight uong kini kintin. Ngan bu ka ktin nong way. There never has been and never will be a conflict between the Bible and the science. The conflict comes in between the Bible and the unbelievers. Ki paralok, ki parajor, ki parabangit, ki bait, ki joa. Kajingkali kalong hatungi kwa mo ban poy siya kataka jaka. Balakot ka dujok. Haka baka don ka ding ka bom julip. Baka don ru. Kiksan ki bom juyap. Ngangit. Baka jubab ka jonga ba jong pi kalong. Daleleru.
ngim kwa ban let chata ngakan mau ka don ka way ka jingja hakabala don ka way ka school sa nonggondong udon way uno hikai ula ai yaki khna ya ka way ka topic bakin tho ya ka essay halo ka ta topic bat ka ta topic ka ula ai ula tho ka blackboard ula tho health is wealth but hading ka ta ula pha yang ni te khna way long puli ya ka ni ka ula tho ni ka tho kam no ka ni tai khna nong kondong bapli la yeng bat ila ong hell is well namar ba imlait bapli mo nong kondong bat ong health is wealth ngangai bamangi nginum long kumta nginum ong baka dujok kalong ka babha habang iliyo snow ya ka tin ka jong blay ka bakren sapang ka jinglong jong ka jaga haka baka don ka ding ka bom julip bat ki donru ki ksan ki bom juyap nganget bangim kwa banlek syata baru jisuru ula keren tenge bat ula banjur ya ki briu menbau dang don sla juni khando sngap wong kumno gospel Markus kelnong ka bakhandai khot sau pulai sau punyo u jisu u ong ya ki kintin lada ka kti jong me te ka penthut ya me tu ot no ya ka bha ya me ban lech sut ko sya ka jingim ban ya ka ba me don artli ki kti ban lech sya dujok sya ka ding bom julip sya ka bau kusan jong ki umyap ba ka ding kam julip kini ki bentana ka kting jong blay u jisu u kren syai wong la balech sya beneng tang ka way ka khmat banya ka balet sya dujok baru artali ki khmat la balet sya beneng tang ka way ka kejat banya ka balet sya dujok artali baru artali ki kejat la ka balet sya beneng tang ka way ka kti banya ka balet sya dujok baru artali ki kti kabamut bau jisu umaham bakani ka jaga kalong ka basyirkai hadu kata-kata namar bau jisu sutho baga dujok kalong kata jaka haka bau briu un kordit serta briu un kuslai serta baru briu un jenjar serta ban penkut ya kani ka khubor lingba ka ktin ka joblay haka ni kapor ngakwa ban ong tangkum ni syadujok kadon tang ka jingkhang bandrung henrei ban mi naka nginom la syu ki paralok ki parjor ki ba i ki ba ngap bat ki ba skor ya ka ktin ki jungublay larangi puli naga gospel Lukas kalnom khandriu khot khat khandai kaya thu yangi syapang utau Lazarus uberius bat urius pa Lazarus belum tanggung nongkrong bat urius pa haba kilayap urius pa ulapoi syadujok pa Lazarus ulapoi syapneng uni urius pa ukwa ban mino na dujok ong kaktin ke jumble man let ya thu syaki hinmen ki para bakan ni kecaka kalong ka syirkai do kata Henry mdan lat syu yu baun mi nangta namar kata ki para bangit bi kat manginang im kadika perte dongin perkhapa hatungi kwa banlong gi bakordit serta hadujok hatungi kwa banlong gi bajenjar serta hadujok hatungi kwa basulen nyar basu sngosi serta hadujok ni kwa ban kuslai ban pisa ban lenga serta hadujok ni ki para bangit bi bagi perlok perjor ni kwa ya kata jingim ke babam cukut ke balong ke benengkeng hakabahang ta mdon ke jing sosi mdon ke jing kuslai mdon ke jing pang mdon ke jing ut mdon ki syu ke jing jenjar reitang ke jing suk si junom nadangi kwa ban laj nakani ke dujok ki paralok ki parajor jisu ula ban pelat ini
Jisu la ban pelat yangi nak ni ka dujok. Jisu bala ban penyo hangi ya kata ka beneng ya kata ka jingim ka bom cukut. Baru gospel Yohanes kan nang balai kan riu ong na bau bleu la i kata-kata ka perthei kat bau la IT no ila khon bala khamar we bau ru ubangai u on jot shu henre un yo ya ka jingim ka bom cukut. Ka bamut un yo ya ka beneng. Kabadan kami ni kalong tangban sungai hau Jisu. Bat Jisu usale ya kabadan kam. Ban pelat ini nakan ni ka dujok kabalong ke jaka ke bersyirkai haduk kata-kata. Namar kata ka jingkot ini ki para bangit. Ka jingkot ini ki parlok ki parjor lingba ka ni ka kubor haga ni ka janmit. To wan ban ai tilot yeladi. Jisu Kris. Ban penkongu ildi. Ban pendem ila ka komon ka jungi. Jisu Kris. Ngim dan kam ban le sibun gi ke. Su pendem bat su penkongu su IT ildi. Jisu Kris. Bat Jisu on pelat yangi. Na kata ka dujok ting ka bersyirkai. Kum Gibril ngin sayap sisin ka singi na ka perthei. Hatu ni perkap kumno. Ya kata ka jingim hadin jo ka jingyap. Ka statistik ke thu yangi. Bah si sekon laingot Gibril kiyap. Man ka si minit sispa prapongot Gibril kiyap. Man ka si genta si paujar praspangot Gibril kiyap. Man ka si singi arlak san khundai hajar arspa ngot Gibril kiyap. Wat penslam. Wan hakejat ke ding pena ke jong Jisu Kris. Pediang no yu hakejing im ke jong pi. Pentikna balasaj yangi daga snam ke bakordor ke jong Jisu Kris. Kabaula penmi alor ulum kalbari. Nama datang daga snam ke jong u. Bangila banyo ya kata ka jing im ka babam cukut. Kabalaban pelat yangi. Na kata ka dujok ding ka bersyirkai. Ka kitab jipen pau nong ka baar fuar ka khat saw ka ong. Suk kita ki belasat je lagi jangkup. Bakin yo ka hok banwan syau tau ding ka jing im. Bakin yo lej sut da kita ki kerdop. Sya kata kan nong ba. Kabalongken ka hima ka jong ublay. Kabau try ba unong penim jong yu Jisu. Lapan kre na kabenta jong abat jong pi. Kabadon kam yangi ki para mangit bat ki parlok parjor. Kalong bangin IT la ka jong im. How try Jisu. Kanang bangin light. Na ka ni ka dujok ding ka bersyirkai. Henry bangin yo. Ya kata ka jing im ka bom jukut. Kabau try bat unong penim jongi Jisu Kris. Ublay un kurku. Ublay un yarap. Ublay un kusan boringi. Di makan ka kubor. Hagan ka janmit. Kan long ka jingpen kan mau yangi. Bahadin jong ka jingyap. Kadon sa kaway pat ka jingim. Bakasyong hangi bangin jit. Langin yo ya kata ka jingim ka babam jukut. Ni kwa banlay. Siya kata ka jingyap ka babam jukut. Kabalong kadujok tingkeng. Namar kata ublay ulang ay kot ingi. Do IT ladi. How Jisu Kris. Batang mo ubala ban pelat im yangi. Tang daka snam ka jong try ba unong penim jongi Jisu Kris. Kabala ban pelat yangi na kani kadujok ting. Jirwai ba sispa prapuway sispa nyup saw kong. Kadon kawa badap desnam. Lami na kalbari. Kinong pop kibatung itam. Haka kin kuy kinli. Unong kam sniw balas din. La syem kanikawa. Yang nga batingit kum mau. An pen kuy par. Haka. Ublayin kurku. Tungin niya lech ublay. Hagjing tuay. Ngayang u yame au blay bok pa jongi ubaha beneng.
Bamalapan sngaw hangi ko try ya kanika katin ka ba im ka jong me. Haka ba malapan kan mau yang iko konrad akan ika por. Baka don kata ka dujok ding ka basyir kay. Kabalapan up na kabanta kita. Kibam sim la perdiang ya me. Kibam sim la IT la ka jingim ha me. Kibam sim la pen ko ngu ya la di hakamon ka jong me. Namar ka tao blay limba ka nika kubor haka nika janmit. Ay bakan long ka jing kersiw yang iko try. Kumkikon kiba it ki jong me. Bat kam tam ko try ya kitu ki parlok ki parajor. Kibam pat simla itu ya me ba melong nong penim ba nong sius pa ujongi. Bakiru ko try kin snow shifting. Bahaba kila klat na kanika perthai ko kunrat. Shanu kin net ko kunrat. Kani kalong kapor kabaki kin jet ko try. Namar kata tu ya rap ya ki. Bakin la ban IT la di ko try. Ban perdiang ya me ka jingim ka jongki. Namar day tang mame ko try. Ubala ban pelat yangi nakataka dujok ding ka basyir kay. Bat bangin yo ya kataka jingsuk ka babom jukut. Bat bangin yo ban syong kataka hima ka jongme. Ka ba me malapan kre na ka banta jongi ki bangit baro. Shimti mame ko try ka di kapor. Bai ka di ka kubor ka balapan sngaw pedeng jongi ka di kapor. Ai bo minsiam jongme un kren yangi iway pa iway. Sngaw ka bangu ka jongi ma pigi pop kerengkang ki jungi. Nabai kini baro ngipan mangikot kerpat. Haga kerteng ka ba im ka ba don bortam. Kajong try ba unong penim jungi Jesu Christ. Menta ba siya di ba bom jukot ro. Amen.